Kijing tip bat gi khobor gi baman la kasni na khwasi kai channel siang bahal subscribe nok manta. Manta kasngi uba sain gupa nong trau ubadai u General Secretary kum Publicity Secretary jong kaseng hanyau trip National Liberation Council HNLC ulepen mi ya kajing tho ha ka Facebook profile jong ha ka ba ulong hato ka sarkar ka ngej balada ki yo kem yanga nejia bangayap ha ka jingele batki usain gupa nong trau unja no ne kaseng HNLC lane hanyau trip National Liberation Council kan yap no ha ka jing tho ulong biang kata kadai ka babakla ha ka tai ka jing tho siem la bata shu ya ka ai ka bapalong ba un kan tho kum tai la ban shu pen kan mau ba uba sain gupa nong trau ulepen pau ya ka jing persya jong kaseng hanyau trip National Liberation Council HNLC ya ka jing khot hajir jong ka sarkar jela ya uba sain gupa nong trau ha ka lai filtering jong nai lur jong ta snem 8,000 lai la ban chupan kan maru ba kaseng hanyau trip National Liberation Council HNLC menta kadang don hagalanti jing ya keren yisuk bat ka sarkar jela bat kum juru bat ka sarkar pedeng hanroi ha pedeng kene galanti jing ya keren jing yisuk bat ka sarkar nakaliang jong kaseng hanyau trip National Liberation Council HNLC kalayo pedang ya kajing tho bat kajing khot hajir yaw ba sain gupa nong trau ubadai u General Secretary bat hakajuk uporu hukum Publicity Secretary jong kaseng hanyau trip National Liberation Council bau hab banuan hajir hakalai filtrik jong nai nalur jong mentas nem 8,000 lai